Ki katto kat ni kisamla kathan mau menda kasngi khat wai tere unai tung kilalet banyak kendo ya deputy commissioner ka West Kasil Sesrek ban kerpat ban pha ramot kerki ya kasurok longston mau habakran bagila pathai khubor hadin gajing kendo ya audisi kitai kisamla kathai mau kilaong ba kasurok longston mau kelas niu syapa palan ha ka ba kalawan ra ya kajing sakut kali ka penthut ru ya kayat ke yang jong kipat ba om tangkata kilak kentu ru ya sarkar bat kumju ru ya wemeli kathan ban penstet no halor kajing thumu ban china pen bahano ya katai kasurok ka balamang ban pentrei hadu 8 kilometer. Ni sutu ba kadon kajing sakut kali khamtam hakini ki khandiak si ki ban sawan katkum kajing i ki jongi te halor kene kanong rem na kalian ki jongi kom ki samlarang ba ni bo ya kene kajing thau hakmat jong disi ba udai ban ai ke emergency repairing bat ban pan bhai ya kene ka surok hashwa ba ki pajba jong kadong bat kathan kinmat ya kajing bat ka soksat khamtam hai badai bat ki pajba ki bawan yo ki bawan han bawan don kam bat khamtam ki nong pang ki bami na ki than mo ya ka ban wan hang ne ka nong stoin ka bolong ka district hat patar jong West Kasil district te ha gijing kan du jongi ha ka bade bat kan ki jing ni yo ban pan snow bat ekran mat bat u khule du jong ka district bolong deputy commissioner te na kalian jong u ula ai ngi ya ka ausuran bat ula kular ba ha ka bade bat kan ki jing na kalian ka jong DC unsim ka jing khule bat ban phone bat ban pentep bat ban tha syaka PWD department baka dai ban ai ya ka jing maramot lane ka emergency repair bat ban pej hagi badai bat kane khnang ba ki pajba jong kadong ka thain mo kin yo ya ka ban like na kane ka jing ka baki kendo menta na kalian ka jongi ngidap da ka jing smo comment ka badai bat ko khubor ba ya kane ka surok nongstoin tu mo niyo art like kilometer katkum ka jeng ya thok jong ki katto kan ne ki rurang ba ya ka bana kalian ke jongi ngimpat di ya ka kam hadu menta ba kalau sedang bertrai hanrai ki sngo ban ai khublei ya u amal jong ka motion road ba jigur mathong ba le sidai na ka jing trestom ke jong ba menta ni le yo ya ka ne ka arplai kilometer ho ngimpat yo ya ka kam ba lano en sedang hanrai ngi kentu ya ka sarkar leng ba ka di PWD department ba khamtam ya u amal jong ka motion road bon subha ya ka ban le kloi na ka menta ka ne ka arplai kilometer na ka menta ka dong ba ka thain mo khnang ba ka jing yo ya ka te ka arplai kilometer le se ka long ka jing mentoi hoi wat la dangim yo hadu mo ndring yo marsiteng te kumboong ba ka jing don khndiet ka khamla ban ya ka bom don lane something is better than nothing tingi ai kublei ya ka jing simthia jong jong mo sunrut ban ni kerpat baun dai ban sedang nok loi ya ka ne ka arplai kilometer nang ta ka surok nong stoin